pet produk matak sing lab ini uchoice pet jelly pet ini thiet mentat em nandukan pet dalak kem long tu plastik ini Blay pi baro kat kini kisni ki bela deb ngajun i pi ki video ki bana shebar kejela be baro andre menta ga sni ha ga video ngan pni pi ke jingjia ka bela ji hapoh kari khasi hapoh kejela Meghalaya Jong Jingbam jelly haman lagi video ngajak ni pi hakna ke channel Jonga ba hadu kan ukta ya ki khun ki ketik jopi la de pi ai ya no Jingbam bagi khun jopi Jingbam Hapoh ne jelly pi perkat ba hadu kan no ki chemical kila clear ya da ka ba kila ban manra ya ke Jingpang ka ba pin perkat kala Pynlong ya ki khun ki ketik jopi mentah pilih i dala ki kmat ki jopi don ko ke kong kabala upload ja kana video ha ke social media ila pen i ba kan no ne jelly ukta yengi la ni bam yo ne Jingbam jelly pe hangne phila ne i hadin ba phi labu yo ne jelly ha ka ga jain kumba ki pen i hangne hadin ba phila la yo ne jelly kumne nyo i ka resol ka pau kumno nyo i da ki plastic menta nyim de versine ya no ya kan no company ru na ka menta ka pisa ki la man chna ka plastic daga kot la ne no ke tiar ke papan Sniew yang ni kilaban shna ya ke Jingbam ringim don min tips pangata but ting ni de ban pe kum kina ke video ru khana bin like ya ke Jingpang kiba kata ya ka met ya ka kot ke Jong ni khamtam ya ke khun ki padang rit ki ban ni jo pha ya ki sa school ban le te ha ka por bagi le ban tip Jingbam se dukan min yo i ki Jingbam ai ki bam ashwa ban pha ya ki khun ki jo phi sa school da ai ke ding sne ka ba bha ya ke sepang dengan Jingbam bagi nambam kemudian Jingbam plastik kabak tak ya kemudian ke koi ke kia ke Jongi kum ta parlong la de pis ngawa kena ke video ka ai jingmut shisha pi ka ai jing sneng shisha pi te like let ban share kena ke video sya ke para marjan no pi ngakwa ba ke para khasi Jongi ru bapli kin like na ke Jingpang dan bagi lebam ya ne Jingbam bapan Sniew ya kemet ya ka koi ke kia ke Jongki kham tam ya ki khna ki khun ki kti ki Jong pi baro khoble shibun